Regularly scheduled programming with day 176, speaking a random language. This episode is khasi, English, and khasi. Pyrshang Kren ia phai sha kawai pat ka bienta jong ka jinkren ha ka kitian random bad ka bienta mintas kas ji kade ka kitian kasi ia ka kasi la kren kam bun ha ka jila megalia kabadon shate lam minji jong ka ri India kaide ka binta jong ka jate kitian austro asiatic kaba pinlong ia ka ban fair na kiba bun kawe pat ki kitian ba kren ha ri India ka Meghalaya ka long kum ka jaka kaba itinad ban late nago baba don ki lum ki waduid bad ki kala kiba jungur gam ki don ru ki nongba kum ka shillong kari India ka don palat ia ka shipu sa klur yugut ki bru ki nongkren kasi ki don kumba shiteng hadua armilion nagut kuble shibun